Halian bon snem ka jing thang jong ki pai ba nongli nawan na ka surok Mawphlang Lyngiong that haduh wilai ban yo ek surok ka ba bha bat ka ba kham kaloi kani ka jing thang jong pai ba kala orlang ha ka ba ka sarkar kala mang tangga ban chna ti surok shaka intermediate ha ka ba la phya ya ka jing trei te ka surok ha ki ar banta ha ka ba abanta ka ba la pen trei de wi contractor na do na Lad Mawreng kabaya lamba kamonga Mawphlang lingkian nolwai halu ka snong phanyula rom jong ka Himalayong kumba ka paw manta ladep ban pentrei pura ha ka ba ladep ban siang rong ban kawi pat ka banta nadu ka jingkiang jong Himalayong nak snong phanyula rom hadu tersat karphei umlang mar bat hadu wilai kadang dan pat ha pleng ka jing pentrei shashat manta bat ka jing pentrei te surak shak intermediate kalau lang sya ka jingrap ya ki nongli nawan bar ki taisnong jong te ka than hakaba kala yo ya ta surak ka ba kham he ka ba ka ba kimju mat akini snem ki bala leino ban ki kermen ba ketik surak le se hawi gasngi na ka intermediate kan sakala sha ka tulin hakaba kan khampen suk chu ya ki pajba nongli nawan te phila ban pe de lagi jong ki khamat ya kini ki benta ki bala de ban sengrong na du na Lad Mawreng monga Mawphlang linkin nolwa haduh ka snong phanyula rom jong ka Himalayong bat dasha kani kala irap hatu kata-kata ya kinong leit nawan ban kibaya lamba kate kasorok